Hato phi sngewsih ïa ka jingduna jong ka AMH hapoh ka blood report jong phi? AMH ka dei ka anti-Mullerian hormone kaba pynmih ïa ki symbai jong phi. Ka dei ka jingpyni ïa ka jingdon jong ki symbai ha kato ka por. Kam ïathuh syndon ïa ki lad jong ka pregnancy. Wat lada ka AMH jong phi ka dei 0.2, wat la katta ruh phi dang don ïa ka lad ban ïoh khun. Ki lai tylli ki shnat treikam jong ka KSU ba kynthup ïa ka KSU Lawbah Border Area Circle, ka KSU Balat Border Area Circle bad ka KSU Sawsymper Circle. Ha ka 11 tarik u Nailur 2024 ka la pynlong ïa ka jingwah banner ha man la ki ophis sorkar, ki thaiñ bad ki shnong bahap ha ka Mawsynram Block ha ka District East Khasi Hills. Ka jingwah banner jong ka seng KSU ka dei halor ka jingsngap lynti ka sorkar ban kyntiew kyrdan noh ïa ka Mawsynram C&RD Block sha ka Civil Subdivision, kaba ka seng ka la dawa bad shim ruh ïa ki sienjam ban pakhang ophis ha kine ki taïew ba la leit. Na ka liang u Bonsen Snaitang, President ka Balat Border Area Circle, bad u Samborlang Shabong, President ka KSU Lawbah Border Area Circle, haba kren ïa ki lad pathai khubor ki la ong ba ka seng kan ym shong kli kti, hynrei kan ïai bud dien ïa kane ka kam. Bad lada ka sorkar ka dang sngap lynti, ka seng nangne shakhmat kan dang pynjur shuh shuh ïa ki jingïakhih. Ba ngi la pynlong ïa kane ka sngi kum ka sngi ban wah ïa ki banner ha man la ki dong bad ki jaka kiba hap hapoh jong ka Mawsynram Block hi baroh kawei. Bad ban pynjur lane ban bteng biang ïa ki jingïakhih jong ka seng halor jong ka jingdawa ïa ka civil subdivision. Na ka liang jong ka seng ngi sngewsih shuh pyrkhat halor jong kane ka kam, ryngkat bad ki nongïalam kiba shakhmat jong ngi. Bad ïa mynta namar ba ka dang don kane ka jingïalang jong ki nongsynshar shnong, ngi dang ïa ap kaei ba ka rai na ka liang ka nongsynshar shnong kin shim, bad ngi hap ban ïatreilang ruh bad kane ki kynhun jong ki nongsynshar shnong, khnang ban pynkhlaiñ ïa kane ka jingïakhih ka jong ngi na bynta ka jingdawa ïa ka civil subdivision, ban kyntiew kyrdan na ka block sha ka civil subdivision. Civil subdivision ngi ïohi ïa ka jingmam patiaw bad ka jingkheiñ sting jong ki bor ba dei peit jong ka sorkar, ngi ïohi ba kam shym la pynsngap lane kam shym la patiaw lane kam pat shym la pyni dak pyni shin ïa ngi na kano kano ka lynti ba ngin ïoh ban ïakren ban ïapynbeit halor jong kane ka bynta, halor jong kane ka issue. Te ngi sngew ban ong ba ka sorkar ka hap ban khot lane ban respond kham kloi, namar ba lada kan ïai sngap kumne kumne shi kumne na liang jong ngi ka seng, ngi sngew ban shim ruh da kiwei ki sienjam kiba kham tyngeh ban pynpei shkor ïa kane ka sorkar kaba la leh kyllut bad leh kumne la da ki bun bun snem, bad khamtam kane ka jingïakhih jong ngi ka KSU jong kine ki lai tylli ki circle bad ha ka jingïadon ryngkat jong KSU South West Khasi Hills District. Te lada kam sngap sa shisien, ngin pynpei shkor ïa ki, ïa ka sorkar da kaba shim ïa ki sienjam jingïakhih kiba tyngeh.